ngala keren ini ke subjek common chua bang snow bang ade ben keren biang hang ni ke por ke bementa ya ke bang snow U Trai Ukraine ha ke dokno jngai ke bangan pen snow biang shafi ya ke ni ke khubor ba kata ke khubor kalong wat jngai than na U Trai wat jngai than na U Trai kalong kumta ko ba ngaju ai nuksa ngan ai nuksa biang hang ni ke por ke bementa la fi jngai than na ke network findu network mala da fi jngai than na ke network findu network ba chi sin ba fi du network mala da fi dan ka phone ka barem kat no da fi dan shisha ya kata ka mo ya ka jingkwa ka ba kat no ban phone and kanom dan jingmut la da fi jngai na ke network shibu la da dan network ha kata ka jaka ka ba fi dan fi persang ban phone ya nur kamlong bala da fi kwa ban le internet ru kamlong fi nom yo data fi nom yo signal balada pidon shisai ka gumang aumentan la da pidon shay ka phone ka baram kan no ru kanam dan jing mentoy teleng ta ngakwa ban ong fi kan ka sngi wa nom jingai than nau trai kalong kumba ubriu jingai na ka network udulut baro aka baro bakalong kumtaru ubriu ba jingai no blay udulut aka now blay teleng ta ka babel ka ong ni ngakwa ban puli kan ka dekat ngasutnat abang puli na u Jacob kena kalau nongga ba sao ga dekot ga pra ka ktin ga jong blay ka angum ne tuan hajan yo blay ti unwan hajan yapi tuan hajan yo blay ti unwan hajan yapi tadeng ta haba pi wan hajan yo blay tadeng ta u blay wan hajan jong pi lada fi jan show blay kita ki jong blay kin jan shafi te ublain wan hajan jong fi ke ka ba now blay ka download baro ki ya ka ba ubreu udan kam te ding tala da jingai now blay ubreu ulang ko mga joong kata ubreu ulang bitik to ka dok kha klem ka un sayap ka dok kha klem ka kayap na marwa blay ka de ha bakan im kalong kum jur ubreu klem blay un sayap kan mau ni ka we ko mga jo ai nuksai kata ubreu lathaw una ka khando but nakabanta kanika khando ublay ai bam ru nakakhando tadeng tang yo ki jor ki jep wat iki mrat ru mo ki de ki bami nakakhando kamut kanika met ka jongi ka bla thau nakakhando kadon kam ya kata ka khando bakan kedang bakan bam bakan di but kalong kum ju ru hang ka por lada kanika khando kadon kam da ka khando kabamut kata ka men sim ru kadon kam da ka men sim tadeng ta habo blay la thau yu breu thau na ka khndo ba ka khndo kampat dan jingem tadeng ta u blay u prasad na ki thliu khumut jong breu baru breu la kala long u jing thau u ba im uda prasad ong ka thing ke jong blay uda prasad da u ta men sim jong o but u breu u kala long u jing thau u ba im tadeng ta u breu na ka benta ka do nam ta ka met na ka ka khndo udan kam da ka khndo ndai kam kut tang ha ka ta ka do ubreu udai umensim tadeng ta udan kamru ia kata ka ba kenja mensim ya ka bala ban pen im ya kata ka mensim ke jeng o but ban pen im ya ka mensim ubleru ai da kata ka ba kenja mensim ko mong ong ep mene ublei upersat ubreu na ka thliu khmut but ubreu la kala long ujing thau uba im but na ka benta kata ublei pat u ai da kata ka jingbam ya ka ba ngila ban puli arte muthi like han reu ko ong kajing tho baro kalong kabala persat mensim da ublay tadeng tangi iyang ni ba kajing tho baro kadai kabala persat da umensim jong ublay tadeng ta bangi pulih ke ketien ke jong ublay ngitip ya kene kawai bagi ni kajing tho baro ka bangi yo kadai kabala persat no mensim bala persat da ublay na ka benta kajing bam ya ka mensim ya kabala persat da ublay tadeng ta ubreu udai bala persat da ublay wairu ini ka ketien ka bla persat da ublay kadai na ka benta ubreu tadeng ta kwa ban ong fi ka ni sngi ublay ong wat jingai than nga tuan pia jan jong ublay tu ublay wana jan jong pi tadeng ta haba fi jan sho ublay ki jong ublay ki jan shafi jan sha ka ketien jan sho trawanum jingai wanum pat no ublay wanum le pop ublay ka pop ka pen le ran ka pop ka pen jingai ka pop ka pen kot wat ta ka jingai dai tadeng ta la da fi de ki ba pop fi song tho fi la le pop yo blay pila ban wan ha ka ni ka por sha blay no kan tai te nong pop ti kna bi ka ni ka wai bo blay wan knang u jisu wan knang sinis ki prathai ban pen em yi ki nong pop na ka pop ka jong ki ban pen lat yi ki na ka ta ka jing long marau na ka pop badeng ta ha fi wan ju jisu compare ka pop yo pi la le
Soitan peram ya fi re na dum ta ka singi wanam sungurem wan no shu jisu ka ba ka por ga dang don bau de jisu uban pelat ya fi na ka pop ke jong fi unum kli fi unum toket ya fi tang shuan ong trai ngalong nong pop ba kraw la pop persya ya me la da pp1 kata kalak biang jisu usngu bha ban pen khia ban pelat ban pen ya unong pop tani da pi1 utrai umap ya fi kasnam ju ka sat ya pi kasnam ju ka map ya pi kasnam ju ka pelong hok ya pi bagade kita ngai kwa banong pilong khot bat fin long suba fin long si cha ki ki brio ki ba klem jing tinget lada pi1 show jisu ba khot tani ta wan show jisu ti fin wan she jan jong blai te blai wan ha jan jong fi tani ta pi1 she jan jong blai pi1 show ne ba khot pilong khot pi1 show ne ba khot fin long si cha ken kita ki brio ki ba khot bat ki ba janai pi1 show ba janai fin long janai tadi inda pi1 show ni ubalong ublai kum ta fin kala long ki khon ki jong ublai pi1 show ni ubadan ye ga jingyam pinyo ye ga jingyam pi1 show ni ubadan ye ga jingsuk pinyo ye ga jingsuk pi1 show ni wadan ye kita ka jingkemen pinyo ye ga jingkemen ya ka ka ba ubreu dan kam kita baro kidan hau jisu kum ngaju ong ju ai nuksa na ka por kum ba ka mobile ka download tadi tahu jisu download na mobile dan kamera kadang Facebook dan ke pokoknya fikwa download ki app su ki download baro tadi ta fikwa ban damiet rumah fikwa ban bah kadang ke torchlight kadang ke kamera kadang ke fikwa ban kren long ban text download baro tadi ta kwa ban fi la da fi don yu jisu fi download ki baro kombo jisu ulong kumta pin long but nganget da kan ke way ala fi la yo try fi lot tadi ta fi wan sa jan jong u te ublay wan sa jan jong fi ke jong blay kin wan lot chapi kan network ke jong blay kan wan chapi tadi ta kan ma ni ke way habo blay ula ai ngi ni kunuksa ka bakumno u ai kanuksa u jisu ai ni kunuksa kumi konstrong oria jengai na kupa para u jengai na kupa u do network te ke jong kupa tadi ta kan bo udang don bo kupa u yo la gi ki jong kupa u yo ban shong ki yeng jong kupa la da ke por mentale u yo ki kali u yo spa ka po u yo ka buram ke jinga da u yo la baro ke bo dan kam haba u dan ba u kupa haba u dan hajan jong kupa u yo la te ki jong ukpa jong u le habula jengai u do network u do lut ya ka jingsuk do jingkeman u do jikir khu u do ya kata ka buram u do lut ge bro u do wa ka spa ka por u do lut hadu bo haban lik thia ba tu ki sniang ban ri sniang tu ban bam jing bam sniang ru klem yo tegede kata u do lut ge baro ba kata ke nuksa la da u breu u jengai na u blai un long take kum tu breu u konstrong uria u do lut ki baro re habu wan biang shok pa le yo u ai u kata ka janko ka krani ka hok wa ai u kata ka statik siar u ai biang kata ka ikhtiar u ai ke juti u ai ka bor ya ban yu ro ibsen yang la tham bor jindom jile baro momdan ke igir bala ban pesneu ta ubreu tadeng ta u yo biang ya kata ka yeng yo ke jing khawai u yo biang kata ka buram u yo biang ke jing long khon anda haba uwan biang shok pa tadeng ta habu dan hajan jong pa kita ki jong pa ki kelalong biang ki jong u hi baro tadeng ta kwa banong ifi kumbau blai kwa ifi fin jingai ken mau ya kan ga weiru bo soitan ru kwa ifi fin jingai la da fi dei jong soitan da da man tang as ngou kan ifi ong wanam kala ga bamut wanam pet jingai na nga wang banom le than se jingai ya ka banganom isu ya fi dan hajan ho pi la ban mani tu blai jong pi la ban sakri tau jisu jong pi tang ba ju pet jingai than nga pat kan ga da khot ya ka bang kwa an puli kan ga por ya ka ba mo ka ba ki kon Israel te ki ong ban mi na po nari Egypt u paro la so si ba por paro udai ka dur ke jong u soitan le fin ka ma khli jong paro nang ni na po khli jong u don tu busain tadeng ta u soitan hi udai busain but u paro hi ulom ka dur jong ta busain ka dur jong soitan la pi puli ni ka por ngan puli na ka exodus no balai ka khot ka ba kat pra ko ong ni ko ba kham sharum ko menta tengi kerpat ya me to abeng ni lai singi lenti sekri kla bang yo kinya ai ngu U Trai bo blai jongi tading ta ki ong ba ngin lai singi lenti sekri kla bang yo kinya ai ngu U Trai bo blai jongi ong moses ya u paro to anda ba paro la pelat em kai ka ba japat abang ipuli mo ngi I hang ne bo paro kran ong gum ne kani kelenong ka ba pra ka dekot ka ba arbu pra wong kom ni
baru paru long ngan sya ba pin ya lech ba fin kenya U Trai boleh jong fi ha kata keri klau hendrai tang ba pin lech jngai wong ba lech ta lech tang ba wat nom lech jngai usai tan long kum ta mu kwa ba pin don wi hajan jong pin de bin jngai na namar bala da fi jngai fi point na U Trai de usai tan la ste ban yo fi tadi ta fi mani itu boleh jong fi mli fi just tang ing to mli long stan long mli tang ba wat ju jngai tan nga sto na buang wat ju jngai tan nga tadi ta kwa banong fi kan kesngi usoi tan kwa pi pin jngai tan na blei ruang wanam jngai tan nga talada pi pi dan blei wat jngai tan fi do network balada pi dan usoi tan ba ka ba jngai no sendan man ta hi wong pi wat nom jngai tan ri jngai no pet no sendan na na ra pi pen na pi lat na ka jinglong marao pi lat na ka pop pi lat ken na ka ta ka jing sha te ka jing sha khom na ka ti jong soi tan ki Israel ki di marao ki jong uparo baru beriu long marao jong usoi tan tadi ta kwa ba nong fi kan kesngi dum ta kesngi U Trai ong fi pet no si jngai pet jngai pet no na usoi tan wat nom jan shu sha ba ngai fi jan shu Trai deng ta Bu Trai ru em u jan sha fi pa pin mo ki ki ba crowd ki plag ba blei ki ji im fi ngai kwa ban dwai nom ta jang fi ni ka pot man ta ma wanam jngai tan blei fi do network la da dei ba usoi tan pet jngai no kan do senang kan network usoi tan la si ban keren fi nom la shu ban pasel fi nom la shu ban skor fi nom la shu ban susi fi nom la shu ban pen diau man sim fi nom la shu ban so sat ki ji im ga jong fi nom la pet jngai no usoi tan pet U Trai ini do ani por man ta Trai ga ingo ime ko pa ni ke por ka ba kodor mga yo in ka tin ban sam signi khon gi jong me Trai la da don pdeng jong phi ni ke por ka ba man ta phi snow ko ma phi jan bo soitan upen shoi phi man la ka sngi ban le pop upen shoi ye phi ban le ga ba sneu kam sim jo phi ru ka susi ka diau ka thang ka pang phim sung tanat ban le ga pop nri upen le spen le ga pop upen di ye phi ga ba sneu upen bam phi ga ba sneu upen le gi kam ga ba sneu ye phi hakan ka sngi ka karteng u jisu pin laj marau no asan pin pet jngai no asan na ba pin pet sha u jisu ba pin pet U Trai hallelujah ngadua ya kan ka sngi komba kon strong auria ula rai ban mi no nakata ka jaka jong ka jinglong marau nakata ka jaka jong ka jingduk nakata ka jaka jong ka jingyap ula rai bot ula mi nang ta ban lech shok pa ba kan ka sngi ru kata ka jo ka bor kan long ya pi ba pin mi no nakan ka samsniang jong ka pop nakan ka samsniang ka jingem ka jaklia ka basma utung pin mi no nang ni ban pet show Jesus Christ ba fin jan shu blai te un jan shapi ke baro pi pet agni ka por pi mere U Trai ba pi don show Trai ba pi don ha jan jo ki jo kin ha jan jafi ka jing suk ka jing kemen ka jing khot ka jing shisha kata ka hok ka jong blai kan long bat pi kan hallelujah jing ka khu jong blai la ka bakin jado na bakin jam sim kin long happy na do mdaga singi pin long brio ba kemen fin long ga brio ka ba kemen fin long They bedap daga jing suk, daga jing kemen, daga bor, daga jing light load, daga men sim shisha ka batengen, belum daga sengi filong light load, daga jing long merau. Haga bor jong ka pop, haga bor setan. Mga dua ya ni ka sengi. Pin bot U Trai ba finom eat na finom jengai shoot na U Trai no daga sengi. Mana do daga sengi fin long jong jisu. Fin long sundan, kom da kon suang ria bo pai shuk pa. Pio ya ka hok ke jong play, pio ya ka ikhtiar, pio ya ka bor. Fior ya ka jing suk ya ka jing kawai ya ka jing pediang ya fikalong ki khon ki jong blai bandum ta ka sngi kan ka jing shat ki jing keman ha ka jing im ka jong fi ha ka kertengu jisu ngadwai ngada ker khu ya fi ngada ker khu shisha ha kertengu jisu amen trai nang ker khu ya fi nang ai bor ya fi ha fil adon bo trai wat pet jinga shen trai dan bi bo trai fin i shu ki kamba ka bo trai nang le ha ka jing im ka jong fi blai ki jing suk long kat fi khu blai shi bon ngi sekin do me la sai ka sngi Amen.